Pyrlok mynta pat ka sngi 26 tarik kita ki para balang jong nga ki khot ban leit bam doh. Te nga la ong ha oi te ki ong pat 8 baje. Ei ei ngi hap ban mih hynrei mynta la jan dap 9 baje ki khlem phone ïa nga. Nga tip ka kam paidbah te ka long kumne mo. Te sei peit ka long kumno da la poi hangtei ki la kyrkieh ban ap ïa nga ne. Ïa lei lei pat don paralok hi re tang wei ruh. Kane ka por mo sñiaw. Kane ka step te chwa u lai bam doh. Khublei ki paid ki para chnong para thaw ki para emlang wi. Khublei leh ïa u ni u ruit mo wa da saran wa nga ne. Wa ïoh ïa pynlait ïa kane ka khubor. Em tai para lok para jor wa chwa u ïa lai bam doh. Te khur kyrpad ïa phi ki para dong para chnat lok ki jor ki kur ki kha u ïa sñiawbha phi u mo ïa kyrchan lang wi. Ha kane ka step yong kane ka sngi ko i chwa u lai 26 tarik yong wa ta dep Christmas mo. Sngi dep Christmas te da pynem burom i mo. Ïa u Blai nin. Te wa da wan long bru cha pyrthai mo. Te ne ka sngi man sñiaw e khublei ïa ki para waroh para lok para jor. Wa da mynta wa i hei lai bam doh. Nga ïoh ong da kwah u kyrchan phi i paidbah wa u ïa like u ïa subscribe phi ni channel yong i mo. Te wa burom. Te khaja khadu kwah u klam man ne liang ruh son to kram ruh sme. Sa nga do kan te biang nga sa ïoh mu do klam te. Te da lai ne ba mo. Ho ki paralok te em biang lut ki waroh dang em ki ïa wan den yong i le mo nang bun ki te tip chwa ïa te. Te i wan ki dang dep kam le dang la chwa chakhmat nang le i wa to u le i te ki wan den i dang wan i man da dep kam ki le. Ajan poi hi em slem shu. To saki eh he. Yo. Eh, man nga tu ko mu chadok ni. Mai yo wi, yo wi siar eh. So ha kama. To phi na sa tiar tu da. Tang i ïa ki tiar ïa pynem kam chwa u chen bar mo ha ki jinglapoh wa jingtngit yong ki. Di sarwai hi por shiteng sngi ne bha ne wa da i doh ha ka wi ka spon. Te dang em sa chi spon men ka doh ïa pynem kam cha ja doh na wan. Darwa ya. ba pait ko chaitai, ha wa su ñiaw su dong ïa ini pyrthai. Ym em dei, ym em dei kam u, ym em dei. Ym em dei, ym em dei kam Jisu. Ym em dei, ym em dei kam u. Ym em dei, ym em dei kam Jisu. Ym em dei, ym em dei kam u. Ym em dei, ym em dei kam u. Ym em dei, ym em dei kam Jisu. Ym em dei, ym em dei kam u. Ngin leit kiew sha Sion. Ngin leit kiew sha Sion. Ngin leit kiew sha Sion. Lang haleluya. Wai lang haleluya. Ka nang ba u Syiem jong ngi. Wai ban sha Sion. Wai ban sha Sion. Wai ban sha Sion. Le, le, le. Wai ban sha Sion. Ka nang ba u Syiem jong ngi. Wai lang. Wai lang haleluya. Da toh hi por u bam ja noh ïa katu, kam ka sngi la da miet hi ko la 4 baje. Te da pynemkam hok ïa kine ki sngi, ka pynemkam burom ïa ka Christmas jong ngi ha une u snem 2024.